Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Shah sei bad shah tan u doktor ban pynshong ha khmut jong ka kali haduh 50 meter. U doktor u la shah tan bad shah pynshong ha khmut jong ka kali haduh 50 meter ei ei ka jingjngai jong ka surok kaba la jia ha Panchkula jong ka jylla Haryana. Kane ka jingjia ha kaba la ïuh ring da ka kamera ka la jia hadien ba artylli ki kali ki la ïatyngkhuh. Katkum ki pulit ki la ïathuh ba kawei ka kali Maruti ka la pyrshang ban shim pass ïa ka kali jong u doktor, hynrei ka la ïatyngkhuh pynban bad kane ka kali jong u doktor. Ïa une u doktor la ju tip paidbah da u doktor Gagan. Sector 8 road की लाइटों पे एक अल्टो गाड़ी टेक ओवर कर रही थी किसी गाड़ी को, तो डॉक्टर साहब की गाड़ी को टेक ओवर कर रही थी और उसमें टक्कर लगने का खतरा था। तो जिस बात को लेके 8 नौ की लाइटों को उनकी बहस हो गई। तो ये करीब 8:15 बजे की बात है रात को। तो जब बहस हो गई तो डॉक्टर साहब उतर के उससे बात करने गए, तो उसने अपनी गाड़ी से फेंक के बोनट पे आगे घसीट कर आगे तक लेके गए हैं, जिसके ऊपर FIR register कर दी है, जिसकी धाराएं 279, 337, 506, 307 IPC में दर्ज किया। Haba u doktor u la ïeng ïaleh pyrshah ïa ki briew kiba don ha ka kali Maruti, ki briew kiba shong ha kane ka kali Maruti ki la tan ïa u doktor sha khmut jong ka kali Maruti. La ong ba une u doktor u la trei ha kawei ka hospital private ha Panchkula.